Na Rympei U ke channel nabynta paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Bri U bana India ubatray kumutaw hotel manager Dallas Texas ula Shah penyap no rakaba ula Shah ban khlieh hadien ba iakajia bat uwei ubayatray lang bat naka daw ka washing machine kabalas niu uni bala yap no uday bala tip kyrteng kum Chandra naga malaya san parasnam karta ubana karnataka bat kani kala jia ka jaka ka ba utray da ka bala sakhi ru ka kurim bat ukhun jong bat ru bakal lajia kani ka jingja hakash pautrik jong niu banai ha downtown suites motel kabadan ha Samuel Boulevard kabadai ka jaka ka ba utray kumbala arsnem hadu mentah kat kumbala pentip ki pulit kani ka jingja kalajia hadin ba Chandra ulapha ya ubat trailang bat ubat tip kyrteng kum Jordanis Kobos Martinez ba day ban pendan kami ka washing machine ka balas niu tangba ba lajur palat kata ka jing shrai jong hadu ba Martinez ula dung no ya Chandra bonsin bat ru ba ula lekbe ya shabar jong kani ka hotel ru bat ru hakmat ka jaka ban rung jong kani ka hotel ka kurim Chandra bat ukhun jong kila persyang banyarap tang ba dan bala ban lei halor kani hadin ba Martinez ula ot no ya ka khlieh jong Chandra bat ru ula kenjat ya ka khlieh jong Shah ka jaka ba penyeng kali hakabalayo iru baya ka jing shlei jong ka snam kat kum na khlieh jong kat kum bala ring leng ba ka kor CCTV ki pulit kila kem no yo Martinez hakaba la shemru ya ka jing jhe snam palat ka t-shirt jong bat ru kila yo pantam ya ka white pala pendan kam bat ru ka mobile phone Chandra bat ru baula phla baula le ya kani ka kam haka jing tokit jang ki pulit la shemru bau Martinez uday ubala ju Shah kyrteng ha Florida bat ha Houston bat kat kum bala pentip ka US Immigration and Customs Enforcement ICE la pelat na yo hau benai beneng kong jong news nem uniu Bri U uday ubana ka rikuba bat ru la pengat yo ha pok ka kendon penyap Bri U bat ru la set na yo ha Dallas County Jail.